Kekunhun ki rang bat thaya kun kti ne arm wrestling ke jela Meghalaya ki bomi khmat yakari India saka 43rd World Arm Wrestling Championship kila yo ban khur takma nak te Lumpung ka balong Turkey. Kibala yo ban khur takma kilong ka kong Margaret Pathau na umsning kabala yo khur ya takma kser bat ka kong Angel Mary Mulim umlong na umningka kabala yo ban khur takma nong na ka Master Women 60 kg left hand category kaba kham sutna chu shu ka long bo ba Alexander Lingdo na Giant Hills Sport lau de ubam nang kran bat bom yo so ki score penban uloyo ban khur takma nong na ka standing man 80 kg hearing impaired category. Kidon ki hadu kumba khandai ngot ki noi shim banta ki badai na ka jilla ki pakan thop yo ba Alan S Marbanyang Kishore Chetri Everson Thankyu Angel Mary Mulim umlong Eric Manlingdo Margaret Pathau Alexander Lingdo Hubert Palyar bat upa Banchan Terang ya kane ka jingle yeshim banta jongki labai tingkaru da katanat sports ka sarkar jilla ha ka jingkmi uba Bante Dorlingdo komu menteri ubala penpaw ka jing sarong bat ai khublai ru yakini ki rang bat ki thaya khunti ulo ong baga jing khur takma ki rang bat ki thaya khunti ki badai na ka jalla na ka banta kari India hi ka dai ka buram ka ba crowd bat ka sarkar kan saparkhat ban pun ko buram yaki Ngoban penpau ka jing so komen hadin bang iyo ya ka khubor ka ba sngo tanat ba nakaliang ka Meghalaya Arm Wrestling Association ki balik ban shimbenta shapo Turkey ka bidai bat ka 43rd World Arm Wrestling Championship held in Antalya in Turkey mo ki layo ya ka jingjob kaba na pedeng kinong shibenta laingut aduk menta ki belayo ya ka medal ikong Margaret Pathau ibana ka hosnong umsning ilayo ya ka gold medal but ikong Mulim umlong kunsim Angel Mary napo umlengka belayo ya ka bronze medal but kumju u Alexander Lingdo ubana Giant Hills ubadon hapreng ka jingbambiang ka dukhat met hanrei ulayo ya ka medal mo kini kalong ke ka ba yo ka bronze medal kalong ke ka ba smokeman ba sultanat em kata ka dei ka ba hakmat do kanum la ban laj ban nginum la ban ong ba khlem pen buram pen kun buram ya kini ki nong ilaka ki balawan ra syai ka namar buram ba di katangin sa penkre nakaliang jongka state nakaliang jongka department jongi khamtam nakaliang sport department ba kumnu bangin welcome ki kendalawan phai bangin pelong ki kenja program kalom kenja facilitation program nakabenta jongki on the kila position